Uba Titus W. Khan, Chief Executive Member Khasi Hills Autonomous District Council, hag Arfoy Trek Kuala Lumpur Arja Arfar, Loang Bukum Nong Sung Kashong Straits, Oxford, Barilbong, Unailang Kakti Gamon Kakti Kadiang, Hagban Pelong Shnong Gabahu Kabasuba, Batkwaytanan. Habakran na kijilang play, yung mau sana merangkat kicing tok pedang soba, syakatay shnong, bat signboard kadawlanti. Usiyam loong managaliang chunguhi, unsay merjingmut, bat gibor pnya shnong ka ay gibarangkam manle, ban penorlong ay katay kicing tumu, ban le ay nakabanta shnong. Ulapan pao kicing ay kublay, sarkar kablamang pisa, nakabanta ban penitrat shnong kitaw, komisi banta kicing rakhi, kicing dapasan posnem ka jalame klaya. Hagan ni kasengi lay don lang, gibor pnya shnong, lambat kiway pan. Kasengi jong kajing sa, jingkan mau, haka history jong kador basrong Straits Oxford Rilbong bangilayo yung niu mau kurteng mentasngi bakalalong sisa ka jingkerku om tang yang iki nong song snong hang ni ndrei kanlong ru ka jingkerku na kabanta jong ki pai ba ki bayat lanti nang ni lani ki bondan kam hapo ki yeng gisem ki jongi banang ni sakmat ki niu I ya kani kadak kasin ba ki larung hapo upud usam jong ka shinong ka jungi tenga soban ai kublai kerpang ya ka sorkar ka bala bei bisa nagabanta kani ka program ka ba kerpang nagabanta ban pin internet ya ki shinong githaw ki jungi kamtam nagabanta ban le burom nagabanta ban ya rakhi na kini ya kadi ka jingdap san posnam jong ka state ka jungi tenga kermen ba lengba kani ka senjam ka ba menta ka sngi bangi kum kador basnong ngin nang jam syakmat dia ka jing trikam ka jongka ya ka bangi nang hab ban le shu shibun ki kam na ka banta ban nang penbha pen internet ya ka snong ka thau bat khamtam nga dakwa ba ka da angnut ru ba ka snong ka jungi kan long ka bakhuj ka badai banrong ka we ni ki snong ki bakhuj hang ne po shlong lada ngi ngap ika kerteng baro ngi ong ka snong Oxford ka ba sngo standard tenrei dangi phai pat syapang ka jinglong jingman jo ka jingkhoi ka suba le si kalong penban ka jing le raj tenga sngo ba ngi de ban shim ya kan tika target mentaka sngi la ni ka resolution na ka yang jo ka snong banang ni syakmat tung ini pelong ngi ka snong ka jungi ka ba khoi ka ba suba le si na ka yang ka jong aru ngan si pek ke ai ka ba ngila ban le na ka banta ka snong ka jungi na mangala sanut na ka yang ka jong aru akwa ai bangan le ai nakabanta ka snong ngin saya perkhat lang baga snong kay ka bangadon banle ay nakabanta ka snong.